Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Namar ke Jingpyneh ke Samla Pule. Da ka baberngam ba lada ki Pulit kin yaidon haka campus jongga Nehu. Kin omtre ban syong kelas. Khatduh ki board district ki haban penjam bat ki haban mi naga niga skol ba. Ki Pulit kilami naka campus jongga Nehu. Hak por shpautam yai menmien. Hadien bagi Samla Pule kila lej phaino asala ki jong ki jakasa. Kumban chupan kan mahong ne ba ka Jingpyneh inia peleng ki Samla Pule bat ki majestor kala sedang nadu ka por nru bji ai janmiet bat kala yai biteng hadu ka por shpau duna ai hanrei haba ki majestor kimpha mi ki Pulit ki Samla Pule kila shimi karai bakin mi no maki hanrei kimtre ban syong kelas lada ki Pulit kijang don hanihu. Hadien kaniga rai bakhor jong ki Samla Pule ki Pulit ki haban mi no namar ba lada kimmi kan ketabha ya ka Puli puthi jong ki Samla. Anak menih, sepuluh biji, sepuluh setengah. Orang kaya.